Menhagani kasngi ublay barang syudep, wayu pastor na kekenhon balang presbyterian, ya ubalatip kerteng kum u Reverend Eliza, ula syaksiat haki laingut ki muslim ki bawanda kabait, syaka yung mane, hakabau neo pastor udeban pej. Kene ke jingjia kalajia haka shnong kukran wala kabadon hapo kari Pakistan. Layat ho ba, neo pastor luman saujur na kene ke jing syaksiat jong u, balakit ru yu u marmar syaka hospital daga kurim barkit khot jong kabalang ki badon ha Pakistan. Kumban chupen ken mau pi. Bahadu mentai kini ki riu shit niam muslim ki latang hadu arbusan teli ki ying mani Kristan, bad hadu saus pa teli ki ying syong ying sa jong ki bangen Kristan. Handrai ka long ka pas ngau tenat pan bawat hap deng kini ki jing sya thombor bat ki jing sya leben jong kini ki Kristan ki badan hapo Pakistan pen ban kim ne ki bangen kim riet ban penlong ya ki jing seng ha ki ying mane ki bala sya thang na wat ha ki palau jong ki ying mane jong ki kene ki jing le jong ki riu shit ne muslim kalawan ra ru ya ki jing ja buram ya ki ri Pakistan hi bro away ki ri bro shitelup ka perthai ki la pen rem juria kene ki jing ja bat kumta ka sorgar Pakistan kahap ban penbor ya ki nongilam niam jong ki muslim hapo kari Pakistan ban penrem ya kani ke kamrunar persya ya ki Kristan. Kibangen nakabalang presbyterian hakukron wala kila kerpat jur ya ki pat Kristan nakaling ke perthai banduai nakabentau pastor jongki batru na benta ki pat Kristan bat kamtam ya ki kentai khana ba ublay unyada ya ki nakatersim jong ki muslim ki batmu ban penjot ya ki.